Kadua bars nong sangling ha kabak hadu mendaga singkalarai ban syab yang banlit brandun iki jabo pami nang isnong kasor nong po kabade hadiin ka jingwan jurum bat ka jinge syang perkhat mendaga singi ha ka conference hall ka office deputy commissioner ka ribhoi syaban syang perkhan nadu MLA ka nong po upa Melbourne CM deputy commissioner ka ribhoi u Abilash Paranwal kinong mi khaman nakatanat urban Nongpo Town Committee kinong ilam shnang batru nakashnang sangling kala lej banjurip shwa yaki jinglong jingman katay ka jaka thenyun ha kabala lam ba kalakta si shai ka koit ka khia ki padpa bat hadin kata kile shang perkhan ba kador bar shnang kala rai ban shap yang ban thenyut hadin bala rai ban penurlong yaki khat sautali ki mat jingdawa kador bar shnang sangling kumban penpa Gishnong baha bakasor nong po kila kendu mau siang mentala sansi lentel kabade hadien makador bas nong sangling kila khang ban wan brand yun ha katay ka jaka then yun kabadan ha sangling Henry daka jing tuklar lang laya syang perkhat bat ru ba kashnong kalarai ban ailat biang ban brand yun dak babu yaki khat sautali ki jing dawa badai ban penurlong shwa ban sedang biang ban let brand yun Habakran chikila patay kubor, WMLA ka nong po, uba Melbourne CM, ulong bahadin ka jingjurim bat ka jingye syang perkhan, kasnang sangling, kala ailat biang ban brand yun, bat kata ka deiru hadin, bala kular ban pendam ya ki jingdawa, bala bo da kasnang. Ulong ru kum WMLA bat ka office, deputy commissioner ringkat kiway, kibadan benta, kinsa shimkia, banyakran halor, kani ka jing jang katay ka shinang bat kamtam ban pet perman baha ya ka jingwan the nyun ha ka ba labu da ka monitoring committee ba kli du deputy commissioner khanang ba ka jinglet brand yun kan long ha ka takarukam ka ba paka bat ka ba kta ya ka kwat ka khya ki pat ba nong song shinang shu la ban rabru bangi ha ban shim khia ya ka ni ka kam kabakta ya ka kwat ka khia bat ya ki padba bat wat la empat la ban penurlong ya baro ki jingdawa bakin shim khia ki jingdawa ba hakmat ban penurlong kabalong kat kum ka jing angnut jong ka shnang nakaliang uba Vincent Sokhwai secretary shnang ula pentikna bayamenta hadin ka jinge syang perkhat a conference hall ka office deputy commissioner ka shnang kala rai ban ailat biang ban wan brand yun bat wat la kataru dei ban pendap shwai ki jingdawa ba khmat kum ka jingpen khu shwai ki jabo bala brat pathar ban pen bhai ka surak ba pen yeso shakate ka jaka thenyun bat ru ban thung arungun ban bu da ka khrdop khnang bakin pet perman yiki nong wan brand yun baki haban brand hakata karukom ka ba kta ka kot ka khya ki patpa kumbaki lamat ya ka jing smai utung baro shikata kabadei na ka jingwan berat pathari ki jabo hakate ka jaka thenyun yo alat ban ya kundu lang haga ding meeting haga ding don rengkat kedor pasnong sangling ka sunjuk pasnong kanong po town committee kirang pasnong haga ding don lang deputy commissioner director ng urban ngaku mo yamli ngalayo bali jimo shwai gani ka jika berenyu tang kiyo sangling angka mentang yang sudah ke meeting kabala penbej ban penlong mata kesini gila yo banyak tir banyak time ban semua bersengap ya kini kawai ni kicing kabala slim kini kamdi ke kam ke batmai kawai libat ke jing persang ban wara ya kilat lenti nak mentaban penbahas pang ke jing berat kinyut ki bami dan ki jabo ki bami nak po snong di bahap po kasor nang po kawai tinggal ayo punya penben jela pediang yang ke city nakaliang jongka snong sangling kabla kersan dan senjuk snong bat banyak ayo punya keren sani ban address yang gitu jing don kam kala ande badi bat surok kala ande ban penbahai kan ke jaka bat bah ka bidi bat kajing khang ke jong ke snong sangling ban ligret iki jabo kadai ke sisa bat ba kidi hok hi ban le kumta namar ba ki jabo ki belalang hantu lalong sisa ka jing
benta ya ka leer ka begiring mensim ben syong ben sa ru gede gejing sisa bat ba di nak ta kadau nila yo nya krem ya pendek bat ba di nak liang itu kiru atau ki kendon ki boleh bu bade ben pen khuj nok mardor ye gitu jabo bedon hang tu nang ba ki wei snong ki ba apa son nok ko kin la ban sedang ban bread ya ki jabo itu bat nila sim ru ya karai ba kendon kene ka monitoring committee apa kanong po taun ya ka ba lakri da deputy commissioner member secretary di ADM Jumi bat ki dekat ki ba kentup ya kinong mikmat na taun committee na kirang ba snong bat kumju ru na snong sangling ba senjuk ba snong bat expert na ka urban affairs department kilai don lang hagane ka monitoring committee ka bala sedang menteri kam nadu mentah nadu kene ka por mengakren mengamentah kala sedang menteri kam bat bagi kam kin sedang baniat nadu mentah kumno ban penting kena ka management mano balik bread ikinyut kinda kajing don kicok kidar bandon daga gate ban penting kena ban regulate nang bakan nomlong kajing bread pakhar ya kini jabo jaban kawi ni gidaw wala pelong ha ban lang kiti jabo ang tiru kim desu gi bami tang ni snong kila don kiwi ru gi balik bread ki jabo kim jaban kim nang no marba mdon ba pe kena gi ni segi kumno ban regulate ban khang tang kino gi bade hok balik bread tu ding ta kadau ka digi jing ya ka normal snong kajing dawa ka jungki pensngo jungki ka dig bosong nia bat kum MLA layo ban ya kendulang ki naga town naga district administration bat ni kat bala ni sutu ya kalian ga dor barsno sangling rengkat ke jingir lang ka senjuk prasnong ni ai ke kuble yo lokal MLA jungi ba mera bonsim blasim ya kane ka sinjam ban khot ban yower ya ki badai pek kamtam yo deputy commissioner ya ka tunat urban ban ya keren halor kane ka benta ka bangi kum kesnong sangling ngingat bat nisiam te hadin kajing ya kengdam kejungi ya kaban brek nyut kabala long sansi tengki atu buta gasni bat hadin kata mentasni ngelasyong ya ka meeting hangne hadisi office ha kajing ya donlang deputy commissioner MLA ki officer na gatrat urban kirang ba sunong ki bahab ko town committee kumju ro secretary jongka nong ko town committee te ha kane ka meeting na kaliang ga dorbar sunong ni labu ya kita ki kendon mo lengba ke jingtho hakmat ki officer ki badai pe kamsam hakmat deputy commissioner badai klidu jongka district hapo ke jingdon jong MLA jongi ya menta kasni endang ladap ban yathir yatai sani ya kita ki mat jingdawa ki bana kaliang ga dorbar snong kalapan kre na kaliang ga jongki kila kubur ya kata batkin penhun ya ka kata ga jingdawa kabana kaliang kasnong gajungi ngilabu bat ha kate gajingdawa gajungi ngila airu yaki ya kata gapor omdei ba maki kinsu kongu ha kane ka meeting henrei rengkat ka jingtho ka jingtar kumju ru katkum kapor na kaliang gajungki kila kubur ya kata bat ngila le ya kata gajing tho yatar ka ba kan sakentup hapo ka minus ka meeting bat na kaliang gajungi ru nginpek ya ka minutes kaba lalong mentakasni atau kila atlut neam ya kineki mat jingdawa gijungi kat hadu kabangitip hadu bendakut ika meeting na kaliang gajungi ki pajba nong sunong kamtam ka senjuk ki prasnong ngilahun ya kati kaba na kaliang ka department kala ya penbek kita